lay pi baro bon pi ki ban sakandit menta ki ban lingo bangi dei manu ni dei ka surjung padba ni dei ka surjung buduk ni dei ka surjung itu ki basha leben ni dei ka surjung itu ki basha penbit ni dei ka jing bitar ki babun ba ki channel YouTube kam tam na shari pareng bot kum churu hakari India jungi ki ba yathu ikibrio ki ba ai ka jing tip sha ikibrio ya ki jingja ki ba ja hakani ka perthai ki ba mangi kumba ong de khting pareng mangi ki common man ngim tip ni shapen bi haka media ni shapen bi haka social network bat ni shapen bi haki benta ba pher to alilang baro ine sapriang ya kani ka kubor haman la ka tliu yeng hakari ka si jungi baro ni don ka freedom of speech ni don ka freedom of expression kumba ki nong tho ya ki shiti show editor jungi ka kubor ba pher henry bon na ni ngim tip ya ki jingja hakani ka perthai ti ali menta snap ngin kren mangi ka sur jung patba ka jing bitar jung patba kala de ka poringi bangin tip shai no ya ki jingja ki baja hakani ka perthai kaladi ka poringi bangin kendet benriu no bangin tip shy ya ki ti hakani ka episode ko baning ngi kwa ban friendship ya kata ka topic ka ba ngi yasham aman laki yeng kisam ka jongi hakani ka por bamenta ka jingpang ka jing stom bat ka jing belong business ya ka jingim jungu brio menta hakani ka jungi haman laki yeng don bit kinong pang ki badon lala ka jingpang ka ba pojan ki jingpang ki bangi osngo bhamta kilong cancer diabetes bat ki wede tonginya perkhat ka spor arpo lai posna menchwa imju da yosngo pakitaki bayim basam jungi ki brio jungi menchwa kini opang kita ki jingpang cancer ki jingpang diabetes ka AIDS ini kita ki jingpang ki babun henry hakni ka juk ka pamanta haman la ka tliwiyeng don be kinong pang kawina ka daw ka long ka bam ka di ka bangi bam la kasni ki so ki pai ki jur ki jam barola dap ka dawai daga bi suda ti kumno kin ngimi opang ya ka bam ka di jungi ru lai di dawai ngina bam ka do masi ne ka do siang ne ka do siaru paro balai di dawai na du ya ka peleng siaru ki lai di injection lada bi so standard plan bar lada pilitit de ki do le ki bla don na ki paket to pakhat le mapi ki do kat nos ngi labu iki ya ki paket la pen ne ya ki do tang de ki injection tang da ka dawai de shin ya ki brio le ki ba perkhat ba ka dokha ka de ka ba to perkhat biang sa sisim ya ka dokha lawan ra na sa kuwai pat ka state tung ya perkhat sani ba ya ka dokha ka bangiyo hapo ka ri khasi ka jungi kani ka dokha ka wan na ka state Andhra Pradesh ladang isyu perkhat ka da kumno te ka shimpor hi hadun ri news ni bakan poi kani ka dokha na ka state Andhra Pradesh sa ka state ka jungi te perkhat mapi news ni ka dokha kam nu pudra kinapan ayam de injection bakan ne ka to dokha te perkhat mapi nak menta bakan ne ka to dokha da kumno arlai te yo bakan poi shadu sa ka state jungi tat adu bakin dio di kinong di dokha perkhat le mapi kat no ki dawai da shin ki badan akamet ka to dokha bat mangi ki brio ni bam ya ka to dawai tila da pi perkhat sani ba kam dei mementangi pang beli hamalaki yang sam ni bam da kabi ni shapan bam da kabi mentangin paipan syaka benta kebaar kejing sumari kinong pang tungin ya klet no iki jing pang ki berit beriamo inya perkhat no iki jing pang ki bahe ki jing pang ki bangi osngo menta hamalaki yang sam tungin ya shim nuksano da kejing pang cancer kejing pang cancer lani kata kejing pang kababam lut omtang yo brio andre kababam lut ya kaspa ka pau ya kejing dan jingem jungi ki brio ngi senai ya kitu ki baduk bapli ki bam yo ya kalat banit sumar ngi senai ru yo tu baruspa namaru thelut ban yo ya kejing sumar andre ha ka bakhado ngim la ban le ki buon ba ki jing tu khana ki baja shisha ki bangi osmo na ki parlok parajor na ki paramarjan paramarpa baki don ka to kani ki doctor ki bale kai ka jingim jo ki brio kam tam ki tu ki doctor ki basumari ka ni ka jing pang cancer ki ai ka jing sumar ka bam de ka jing sumar ka basisha ki pelong business ber ki kamai yala di ki perkhat tan ya ka spa namar balai namar hayi na sem jung ki kimpat ngan yo baduk ki bret skandong yo baruspa ki dang kejit ya ka spa shei ka ni ka lawai ka jungi kan poi ki don ki jingja hakaba upishan lani unong pang uyo ya ka ni ka jing pang cancer hakaba karang ti tang ka stage ka baning kong henry ki ni ki doctor ki sumar tang mulumala kimpet bah kim sumar bah ki shukhot yaki nong pang mensupa le tangi taki chemotherapy tang menle ki radiation andre ha ka bakhadu satip pada bakata ka jingpang karang kiu susu karang kiu sa stage ki bahar ki balai ki don ki yang ki sam ki basa pen bi ki don ki yang ki sam ki basa thok namar bali namar ki ni ki doctor kim perkhat ya ka min simbrio ki perkhat tangi ka business
Kidan ki doktor hak ni ke jela jungi habaki bau nongpang ladan ni ke jempang kansa kishim kabu bat ki perkhat nawe kalat ban kamai bisa kini ki doktor kim pushe re ke jingem jang ki brio kim ai kata ke jing sumar ka babaha bat ka babiang henry ki le kumno kisu sumar ki malumala bat lada ke ni ke jempang kala sapriang pat shakibi ki benta jang ko met jang tu brio kini ki doktor kisu ong ngiklam tip ngiklam tip bakala sapriang satu ngiklam tip bakala sapriang sajabi ngiklam tip bakala sapriang sakti sakijat kata ke jempang kansa tingin le kumno ken ngis ibukli yaki nongpang bad ngidap daga jing bitar yaki tu ki doktor larangi pai pat skibrio ki bapang diabetes bad kiwi de ki jingpang tang sulayo kalat kini ki doktor ki le kumno ki penrong yaki apoki ICU banyo kamai pisang tu pentia ki de ki benai kabil ka poi de ki lak isne ibukli ubuduk isne shisha kidon ro ki jingja ki bangi osngu hagaba upishan lani unongpang ulada yap lada don arsni laisngi shwa hapo ICU henry kini ki doktor ki top Kim yathu iki baying ba semjung tu nongpang bau tu nongpang la raklat la don arsni shwa bali namar ba ki ko aman penhe ekabil bantu nangi upat ba kidon ki doktor sarkar ki doktor ki bandai petang haki hospital sarkar henry ki le ayu ki peli la ki private clinic ki kamai pisa ki trai hapo ki private hospital hak hospital sarkar pada bagi di ban pet kim ju wan kim ju shong kidon hala ki private clinic bada ki private hospital namar bali namar ki ko aman kamai ki ko aman to nangi upat ba kini ki seng balang jungi ki leiu kini ki NGO jungi ki leiu balai kim pet ya kini ki issue balai kim pet ya kini ki issue ha ka ba kini ki doktor sarkar ki le trei se ki private hospital bat ki play la ki private clinic balai kim la mante ki ha ka an jinjar mani upat ba ni tip ringi ngap ni kun halaman si menta kala di poringi bangi dei ban pentip shai lu dia baro ngim dei shu banai la di kini ki makin ja hakani kari ke jongi lada piap lipan certificate ni kini ki doktor sarkar kinumai api kinya lebet banumai balai namar baki tiang yo shalap namar ka an kam sha ki doktor sarkar bakin pli ki private clinic bat bakin trai extra se ki private hospital kini ki doktor ki nong tu ba ki tu bat om tang ki tu kim pushi ke men simbrio lada la ngat haying jungki takapor ken sa song tu kaban poise kini ka lawai ke jongi ngimtip ki NGO ki seng balang kim don por ban pet ya ka jingjar jong upat ba henry makiru ki don por ban pai tang sakapisa lanongin kendet ban rio pitep baki ladan katukan ngot ki doktor hakani ka portai ki bala ban sumar ya ka jingpang cancer ka AIDS ka diabetes bat ki waide henry ya ka kerteng jo kini ki doktor la buri nangi ki brio namar ba kini ki doktor la penyap bat donru ki bala sha sajil Kadang ba haka kerteng jo ka jingpang cancer kindo bla ban penlong business ya ka bat ban kamai pisa shibun min sabatai pi bagi ta ki doktor ki di manu bat bali bam sha iki bakin pen pau berthai bakadon ki jing sumar bat bala ban pen kot ya ka jingpang cancer bat ki wede shua bingin pois kita ki doktor ni ko ban batai pi bagi pharmaceutical companies kini pharmaceutical companies kide kita ki company kiba wat iki jingpang kiba pher bat kiba shna iki dawai dashin ban penjam mi kita ki jingpang bat bandi kini ki dawai hadu menta emdan kawiru ni kita ki pharmaceutical companies hangya perthai kabala ban shna iki dawai ban pen kwat ya cancer pensa kendet menta namar ngan wan lam se pi ya kata ka jingtip ba kini ki pharmaceutical companies tang nakabashna dawai ya kini ka jingpang cancer haka shisnam kiyo nong hadu shispa $100 billion kabalong kat way lak crore tingka haka pisa India kibun bah ki real wat jingtip hapok internet bar haka lengka perthai kiong ba kini ki pharmaceutical companies ki thau maki ya kani ka jingpang cancer bodi ki wede ki jingpang bat kumjuru ki thau maki ya ki dawai kanang ba kin dubla man perlong business bat ban kamai spa kamai phau hang ni ka perthai to perkhat le ma phise min chuan dai thai haka por jing mi pi jungi idan kami kita ki dawai polio idan kami kita ki injection idan kami kita ki vaccine ki baki ai menta kani ka perthai kim ju panan kam mi kita ki dawai deshin ki klan ki shat hiam haki por min chuaru haka ni ka chup jungi menta marsin pun yai khlung hakpo jung kami ni ha bani doktor bat ki doktor ki ai ki vitamins ki ai ki dawai namantai tai khlung iban saka haki por min chua tingim jukan mau pada dan kam kita kini baro kidi balai kini baro kidi nakabenta ban penrung haka menjungi daga dawai sudah ya kini kita dawai la iknang haki tu ki khlung khnang bikin da poi kata karta haka jingim jungki shumut kinda poi khasan snem karta kindon ni kata ka jingpang kinda dap lai post nam karta kinyo kata ka jingpang kinda dap rup post nam karta kinyo kata ka jingpang balai
Kenang ba kini ki pharmaceutical companies da ka ba top yu brio kin yo ban sna dawai shushu ban kamai spa da ka ba ongi ki brio ba ki don ki dawai balaban penjam ki ni ki jingpang Henry mangi yu brio bokli ngimtip ba ki ni ki jingpang ada penjek pa ka matchungi Mantangan anjing tip sapi ya ki vaccine companies ki badana ka pertai ki kita ki vaccine companies ki di kita ki company ki basnaru ya ki dawai ki ban pelat ya ki kalung kena yang ki brio na ki jingpang jing shtom ladang isim nuksa na kanug nukari ka penan kampun tam kini ki vaccine sa ka pertai pini iba hakari Amerika la penan kampun tam ya ki di vaccines haki kalung ladala ai vaccines ya ka tap hulak mod ki kalung apa Amerika ti bali kini ki kalung ki yap siap manusnem ki babun ba na ki bayap apa ki hospital ki bayap ai yang na kini ki jingja ni te plan ba ki di ki vaccine si ki penyap ki kalung hari Amerika ki ai vaccines ya ki pulang mod ki kalung pada ki pulang mod ki brio Henry ni te plan ba kari Amerika ka di kata kari babun tam do kinampang cancer om day tang hari Amerika Henry lada fi pet kita ki statistics lani kita ki jingken pinyo ba kita kiri ki bapenan kampun tam ya kita ki vaccines hakani ka pertai kita kiri ki babun tam do kinampang cancer kani ka kontobru ya kari India jungi rokoi takadaw mangi ki brio ki basmutuhi ngitip bayi gini ki jingpang hak pertai la tau hi do brio nakabenta ka jingmanto ya ladishna ngin ongru ya pi ka wei babun ki doktor hakani ka pertai kim bana is pang kita ki vaccines bagi don ni kita ki bang batai pi hakani ka video ya kini ki doktor la ai ki ka jingi kai bala da upang ukna ai da kata du jerho kulung ai da kata Henry ki brio ki botip hi badon ayu hakini ki vaccines ki dehi kini ki pharmaceutical companies ki doktor ki bun ki kimbana kimtip ki hapan le ya kai ka bakila yo ka jingi kai Henry bun ba ki rusta but ki brio ki bahok angani ka pertai ki tip ya ka jing shisha mentangan wan lam sapi ya ka kana jumui doktor ubla lap ya ka jing sumar but ubla pen kot ru ya ka jing pang cancer but ka AIDS Henry balai mangi ngimtip balai ka media jungi kam tho ki kot kubor balai ki news channel company namar baya ka pertai jungi lasan syarhi da ki brio ki bakwa tangka jimanto ya ladi ngiu riu padba ngiu itang ka bahakman Henry ya ka basya lindan but ka basya din ka jayu ka don yu ngimtip uni udi doktor sabi udon ni ki dawai kum na pen kot ya ka jingpang cancer ka AIDS but ki wida om day tangkata Henry ula raru ya ka ni ka jingkot jungu shadu shakut ban pen ya ka jing shisha shaka pertai u doktor sabi lani ka karteng bashisha jungu u doktor Alfredo Bowman u de hopeless lani u doktor wa ida weekend ban ula klad no house nam arjar kandrio u yap balai bana ka daw yu in sabata ye pimenta u doktor sabi ula pen kodru ye kinopang ki papang HIV AIDS diabetes cancer stroke STD but ki we de ki jingpang pidi bentip bu doktor sabi u kampen kodra ye ki jingpang da ki dawai belasna de pharmaceutical companies Henry upen kod ye ki kinopang da ka papenan kang da ki natural herbs lani ki dawai ken bat pen kod ye ki kinopang hadin bu doktor sabi ula pen kod ya khalai ngut kinopang AIDS ka kemi jum doktor sabi kala ong yu khon ladi ba kin sawan kem yu kabamut ba kitu ki brio ki ba penyat ye ki pharmaceutical companies but ki brio ki ba don chalenda kitu ki ju ki brio ki ba thok yangi ki pat ba ki ba kamai te ki po lak crore tengka ken sa kemyo namar da ka jinglap jung doktor sabi ya ki dawai ban pen kot ye ki ni jingpang kan sa pen hiar but kan sa pen kudno ya ka kamai bisa but ka kam business jong ki ni ki company shna dawai Henry Dr. Sabi uklem ting re ye kini ki brio namar ba kitu kinong pang ki ba maula penjem kilong ki saki jonga jing shisha hadien katukan isngi kala jahi thik kumbagong kakmi jamu u Dr. Sabi ula sakem bad ula sakan ngan agi kendon ki ba usakan no baudi brio botong ingi pat ba budan lut ye ki jing sumar na kamenta ki simpang ba per kila set yu hajil hadin kato kan isni kila ya lam yu hakot uja chula ong yu bodi ban wan lam mi kita ki sakhi ki ba mau la penjam am tang bon wan ya lam ki Henry udi wan ra lut kasabut baro u doktor sabi ulawan ra ya ki nyau punyongut kinompang ki ba mau la penjam om tang kata Henry ula pharu ya ki ni kinompang ki jongu bakin wan ra lut ki kot kisla ban peni ba ki de shisha kinompang ki ba don ni kita ki jipang but kila jam de kita wai de shin ki jong doktor sabi ka kod kala plan ya doktor sabi namar la job mui ka case pat kala airu ya kata ka jing shash ki pat ba bau new doktor sabi udon ya ka jing pen kot ya ki jing pang cancer AIDS diabetes bat ki wei de
Pej himapi ya kanika video ko bangan penihapi hakabau Dr. Sebi ukren baru patai bula penkot yakini kibreo. And I would advise my viewers who might be questioning your authenticity that you won that case. Now, so the charge was practicing medicine without a license and claiming that you had a remedy to cure AIDS, cancer, and diabetes. Well, it was 1987. 87, not 79, 87. The 10th of February. Okay. My mother knew they were coming. When I told my mama that I had cured my 13 AIDS patient, she said, "They gonna get you. They gonna get you." So, when I'm in my office on February the 10th, here come the detectives. You are charged with practicing medicine without a license, selling product not approved by the FDA, and claiming to cure AIDS and other diseases. I said, yes. Okay, so they come knocking on the door and So knocked on my door and took me to jail. And I knew that I had sufficient evidence to prove my position. Not only scientifically, empirically, historically, and whatever way they would desire. Kanik interview kadi ko basikan tayo. Ka-links yung kanika video ngalabu apo ka description harum. Sa page himapi, mapintip yung kaching shisha. Hadin bu Dr. Sebi ula job ikanika case. Ki-try yung ginigi pharmaceutical companies. But kiru he, rustan, kiru don board yung kapartay kila ting. Namar bali, yung kahiyar sendet kakam business ka jungki. Di kila kembiang yu, but kila pengat yu, haka kendon. Bau tak bisa ay kibriyo. Sa sisiyan u Dr. Sebi ula siya sa jail bat kadi hakani ka porkin ba kila ay da kabi hakabam ka jumu bat kila thokru ya ka media badi ka pertai brokowi ba u Dr. Sebi uyap naka jikpang pneumonia pinsa kendet namar ba omdei tangu Dr. Sebi ubala siya penyap hagini ki brio ki badon selendet jungkini ki kambaman Henry kila bundu ki doktor haka pertai brokowi hagini ki senam bladap ladon palat ya kasan pungut ki doktor ki bala siya penyap namar ki yele persya yakini ki pharmaceutical companies dakaba ki let syakut ba dakaba ki pentip yang iupat ba haka media ngamla menyet hui pi ba kumnu iwai pi wei ni kini san pungut ki doktor ki lap ya kata kajing sumar ba kajing penkwat ya ka cancer Henry ngalabu biang ki links hapu ko description junga haka ba pilaban yo jitip kambanya spang kajing jai kini ki doktor bat lada adu mentarup himngen ba ya kajing pang cancer la ban penjam ti menyet hui pi spangu doktor Bozinski u Dr. Bozinski udai u biochemist nakasnong pollen Henry ulasano hakari United States of America nadukisnam karkandai spa new potioning hausnam kanyu spa kandai punrio ulaseng yaka Bozinski Research Laboratory day hakani ka laboratory bau Dr. Bozinski ulalap yakitaki anti-neoplaston ki kitaki anti-neoplastones ki anti-neoplastones ki biochemical compounds lani ki kenja chemical ki badan hakamet jung brio ubakot bakya kita ki chemical pat kimdon hakamet jung brio bapang cancer u Dr. Bozinski ulalabru ba yakini ki neoplastones lada shim nakamet jung brio bakot bakya bat lada transfuse lani bulang yakini ki neoplastones hakamet jung brio bapang cancer kini ki neoplastones ki penkot bat ki penjam bat ki penjano yakajing pang cancer nakamet jung brio Marsen Shem yakani ka jimbin kod. Ka juhi kalaja yu Dr. Bozinski. Kumbaja yu Dr. Sebi. But ka government jong ka United States of America. But kini ki try jugi pharmaceutical companies. Kila pengat yu haka kendon. Bau tau tak yu kinongpang. But kila kniru yaka license jong Dr. Bozinski. But they hang niru pa yu Dr. Bozinski. Kila kod yu akut. But kila ong yu. Bunwan lam yu kita kisaki jongu. Kita kinongpang ki blajem. But way na kita kisaki, uday nakasitong San Francisco, United States of America, uday upulit, ubakarting, usurgeon, Rick Chef, ubodon, yaikun jangu, ikantay, ibayopang, but ibayap nakajimpang, brain cancer, hakapuar bidon, sausnem. How bunay February, arpukanday trik, karkanday spa kanday punrio, uni upulit, ulayatu kanihakut. Ngadon ikun kantay ibadang sausnem, ibakarting Kristen, ibadon nakajimpang brain cancer, but ngalay alami, hakawini ka hospital, kababa, bangan yo ay katakajing sumar, kababa naman takakun na di. Hakabaki doktor, ki ong nga, pidantang artli, kilat, kawai ka long ba, yalam no ya ka siya iyang, but ay ba kanyap no? Lani, bu ya ka hang ni, bangin
yoban ay mangi yaka daka radiation bataki chemotherapy bangin yoban sumari ka kumukpa ngamlar ban shay ka khuna di bakan yom Henry nga pinadmit no eka hagani ka hospital kini ki doktor kila ay ki chemical but kila ay radiation hado kata yaka khun janga hakaba ka skull lani ka shing janga khli janga kala ingkong yi khat baka yo yaka taka second degree burn na kita ki radiation Sergeant Richard ula ya thuru ba hakapor baki pan kalyang yaki diaper janga taka khun jang uhaban pong daki rubber gloves lani ki mujakti ki bala snakar pang daka jiri ban pelat ya ka jung na ka jing namar jung ka jing khlut pelat jung ka sabar jung ka khun jung na ka daw jung ka jing chur pelat ka radiation ka baki doktor ki ai ya ka khun jung hadin rubanai ki doktor ki ong yuk pa jung ni klum ba map no nim num la shuban penimi in sayap no menta ki alam no ishi Henry uni yuk pa klum do jinkerman de hakani ko porhi bon sayalam no ikun jung sha uni doktor Bozinski u Dr. Bozinski ula sumari ni klung daga papenan kam de kita ki neoplastones bumau ula lap ban hadien kat prabnai ini klung ila jamno naga jingpang cancer Henry hadien kat tukan ibnai ini klung ila klad no naga de purtai omdei naga jingpang cancer namar bi ila jam naga jingpang cancer Henry klad beli iklad naga daw jungi tu ki radiation but kitu ki chemotherapy bakitu ki doktor haktu hospital kila shuai jupor hakaman jumi u Surgeon Rickshaw ula ongru hakot ba kidon kita ki bor shendet kita ki riu he ki riwan shendet ki ba sapriang ya ko kubor bakla shipangani ka jingpang cancer hangi ki ben riu ngilabu ya ka link jong u Surgeon Rickshaw haka description jong kani ka video bo kran ni kini ki ke but bo ya thu khana kini ki ke hapo code sapet himopi bapinyo ya ka ta ka jingshai Pilar Oban Pet yakani ka documentary Shapangu Dr. Bozinski ba yaki jinglap bagi jing shamjumu nilabu yaka link jungka haga description na po mentangan batay pi bakumnu ngi di banle kat bala nakaliang lati bagin pelat yaka jingim jungi nakini ki jingpang ki babunjan ningkong ning shape ngi di ban kiari ki jingbam ki badon haki paket ki jimbam kum ki chips ki shana paket but ki weide kum ki noodles ki pasta ki burger ki umso ki blashna tang ki chemical suda namar kini ki jimbam ki long acidic baki bon palat ki acid but ki chemicals haki deina kini ki chemicals but kini ki acid baki cancer cells kin sayo jaka ban sapriang akamet gajangi pide ban persyang ban bamba ki jor ki chap ki balong organic dei ki jor ki chap balai da kadawai namar pide ban tip baki jor ki duna ba yaka acid haki Kamtam hakani ka jukjungi limenta yakabam kadi la song bet haki packet but pitip ba kini ki packet la ai bon ba ki preservatives lani kita ki chemical ki ban penne yakani kabam bakan ngumput but dei na kadaw jugi ki preservatives lani kita ki dawai bal ai kini ki jimbam ba kin sabun ba ki jingpang jing stom ki bawan hakamet jungi ubreo Tishwa bangin penkut yakani ka video ni kwa ban ong happy baro ba kalati ka poringi bangin kindet ben rio no bangin tip shy no iki but bangin dei banai lat baki doctor lani ki hospital kin shed ingi daka pathap ingi but kamtam yakitu ki doctor ki badai ki government doctor ki batrai be an pade haki private hospital but ki bapli laki private clinic ti balai haba mangi baro ni tip yakini ki ni tip baki don kum kini ki doctor ni tip baki le yakini ki kam ti balai baka sarkar kam le yaki kita ki jingkali bangi kwa banbu hakamat jupi baro ti perkhat sani lam pi ku padba balai kalong kumni nilai iru bo na pi ki brio ki bamani balai ki doktor ki bating ki batang bapit ang ya kesentur ru pimnut pi kalam leit pa sumar ite ki ni ki doktor pi siu la ka pisate pi don la ka okto ban kran ki ban kali ki jingkali la ki om pi pang kata ka jingpang kali ki bu ka jingkali ki balai ngapang la ki om de ban rai pi ICU la ni de ban rai ki baying ba sam ju pi ICU kali bet om balai na ka daw yu wadum sha iki makin sna pisa ya ka jingim ka jong pi la ni ka jingim jong ki baying ba sam ka jong pi ni tep ru ba ki babon na pi ki bapet ni ka video fidong ba mangi kran bit la da pim nget pi dap satu ka jingim ka jong pi Henry ya ki tu pat ki basung tu ikini ki baro ki baja ni ka portai ni kwa manong pi ba pi de ban kendet no sapriang ni ka kubor sapriang ni ka video shiki parlok para jor ki jong pi shiki men ki para ki baying ba sam ki jong pi but nyon YouTube subscribe button ubodon apo kanang ba pinyo shushu pon ki jing tip nang ni sakman kala de ko poring imenta bangin kendet no kublai shibon lanu ngin kendet